Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ka Dorbar Shnong Sangshong bad ka Dorbar Shnong Umthied Bynther ha ka 24 tarik u Nailar 2024 ki la ïoh ban pyndep ban thung ïa u mawpud mawsam ha ka jingsakhi lang jong u Syiem Khynnah ka Hima Nongkhlaw, u Paiem K M Syiemlieh. Ha ka jingïalang ba lyngkot ba long ha Umthied Bynther, u Myntri Balness Lyngdoh Nongum u la ïathuh ba ha ka snem ba ka Hima Nongkhlaw ka dap 500 snem, ka shnong Sangshong ka la pyni ïa ka nuksa ba bha tam ha kaba ka la lah ban pynbeit ïa u pud u sam bad ki shnong kiba marjan, kaba la pynsuk shisha ïa ka hima bad ïa ka pateng kaban wan. U la ong ruh ba ïa kane ka kam ba bha jong ka shnong Sangshong kaba long shisha ka nuksa ïa kiwei pat ki shnong, yn sa pynrung ha ka history ka jingdap 500 snem ka Hima Nongkhlaw ïa kaba yn sa rakhe mynta u snem. U Sordar jong ka shnong Sangshong, u Bah Ambrose Marwein, u la ong ba ka jingïadei jong ka shnong Sangshong bad ka shnong Umthied Bynther kan ym kut tang hadien ba la dep ban pynbeit ïa u pud u sam, hynrei u angnud ban pynïajan shuh shuh ïa ka jingïadei da kaba shna ïa ka surok kaba pynïasoh ïa baroh artylli ki shnong. Pateng ong ngi ka dih noh, pateng sah na ka bynta ka suk saiñ jong baroh ar shnong khon ki hajar jong ka Hima Nongkhlaw. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, khublei un kyrkhu kyrdoh ïa baroh ar ki shnong bad ïa ka hima hi baroh kawei. Khublei shibun. Jong ka taret ne tardin na ka sngi kaba sa kynmaw ha kaba ki pateng ban wan kin sa pyrto namar ka pynbeit ki buh ïa u mawpud mawsam ka tli shnong. Nga sngewkmen kata khyndiat ba hawei de bad ki kam shisha shnong lada ngi napoh ki shnong hapoh ka hima ngi lah naduh ki grassroot level la ngi lah ban pynbeit kumne ka mut ka hima kan suk. Ka hima jong ngi ka Hima Nongkhlaw ka dei ka hima kaba nga ong ki tip ka hima kaba lehse ka hima kaba kham paw hapoh ka ri ba ïeit jong ngi, ka hima jong u Mabah Troseng Syiemlieh. Te mynta ka daw ka long ka nuksa hiwei kumjuh. Ai nga sngi namar ta hapdeng ki artylli shnong ba da ka jing haba pynbeit ka mut ka jingïakren. Ngim lah ban ïa sngewthuh jingmut kawei shnong kawei shnong haba ïadei ka shisha shnong lymda ngi don hi pynbeit. Ka jingpynbeit kata ka long kaba Khasi jong ngi ki ju shim ha kaba ïakren haba shit haba shai da ka ktien ba beit da ba shai. Sngewtynnat ba Sordar Sangshong u la naduh ka por dang Sordar nga u la ju kren ïa kane. Te hadien ka por pat hadien ha shisien u Sordar u Donald nga pyndep ha na ka sngi. Namar ta long jingkmen ka tli shnong lyngba kine artylli ki kam. Ha kaba ngi lah ban thung ki saw tylli ki mawpud ha kane ka 24 tarik jong u bnai August ka snem 2024 ka long ka jingsah kynmaw ki artylli shnong. Te namar kata ki dkhot ka long kumjuh na ka bynta ka sorkar ka hima, ngi skhem ba ka hima kan suk. Ka long ka na ka sngi ka long ka message kawei ki para shnong mo. Da kaba ngi pynbeit kumne ka mut da ka sngewthuh ka long ka jingsuk ka jingkmen. Lum kumta ka mut ngim lah ban shisha shnong. Kumjuh ka hima kan suk kan kmen kan dap da ka jinghun mo ka jingtylli. Lyngba ki shnong ki thaw ka hima ka khlaiñ kumjuh ka ri ba ïeit jong ngi kan long kaba dap lane kaba don hapdeng ka jingsuk ka jingkmen haba ïadei bad ki kam pud kam sam. Namar ngi ni ka sngi ka jingpud mo kita ki jing border dispute la ka long ka ri ka long ha ka state la kumjuh hima la shnong. Te lyngba ka jingpynbeit naduh trai ka napoh duh ngi lah ban tei ka ri ba ïeit jong ngi. Ka burom kaba khraw tam kum ki nongïalam kaba ngi hap ban pyrkhat mynta ka long ba ngi la dep ban pyndep ïa ka duty kaba ki paidbah jong kine ki artylli ki shnong, ka Umthied Bynther, ka Sangshong, ki angnud la slem ba ban don noh ka jingpynbeit ha kaba ïadei bad u pud u sam. Ngi sngew sarong kum ki nongïalam ba ngim shym la shong kli kti kumba ong u Sordar, ex Sordar jong shnong Bynther. Naduh ba nga shimti kum u nongïalam nga ïohi ba kane ka mat ka dei ka mat kaba ha khmat duh. Namar nga ju buh jingkylli ïa lade kum u nongïalam. Nga don ha ka thup aïu ynda nga la sangeh ïa kane ka kam. Nga lah ban long u nongshah tim lada nga bakla kum u nongïalam. Bad nga lah ban long u nongshah kyrkhu ha ka pateng kaban wan lada kum ki nongïalam ngi long kiba stad bad kiba shemphang. Bad ha kum kane ka sngi ka por nga phah ka khubor ka message khamtam sha ka hima ryngkat ka jingdon lang Syiem Khynnah u Syiem. ba kane ka jingjia bad kane ka sngi kaba kyrpang kan long ka message, ka khubor pat ïa kiwei ki shnong kiba dang don ha ka lynti ka jingpynkhreh ha kaba ïadei bad u pud u sam. Bad nga kwah ruh ban kyntu khyndiat ha kaba ïadei bad ka hima. Da kaba burom Paiem, ka Hima Nongkhlaw ka don ha ki border area kiba markhap bad kiwei pat ki hima. Te Paiem ba ïeit, ha kum kane ka por shim ïa kane ka lad ka kabu, ïa ka lynti kaba ka Umthied Bynther bad ka Sangshong ka leh, phi hap ban shim ïa kane ka sienjam ba ka dei ka sienjam kaba kongsan tam, ba ki don ki shnong kiba kham border area bad ki shnong kiba don hapdeng ka jingïakajia, ba na ka liang ka office ka jong phi kan take action bad kan shim khia ban pynbeit na wut wut khnang ba ngi lah ban wanrah ïa kata ka roi ka par ha ka shnong ba jong ngi. Bad ngan pynbna hapdeng jong kine ki artylli ki shnong, na ym ba ki nong Sangshong bad ka Umthied Bynther kin kut tang ha ka jingïapynbeit pud. Nga ju ong ïa ki nongshong shnong kiba ïeit jong ka shnong Umthied Bynther ba ka jingïeit kam kut tang kumne, ka jingïeit khlem ka kam ruh ka long kaba ïap. Ngi donkam ban pynsngewthied lyngba ka jingdep ban pyndep ïa u pud sordar ba don burom jong ka Umthied Bynther. Kam kut tang kumne, ka lynti ïaid jong ka Sangshong bad ka Umthied, ngi kwah dik dik ban pynïasoh ïa ka surok na Umthied Bynther ha Sangshong. Hangta kan dei ka jingïeit kaba pura ba ngi kum ki nongïalam ngi lah ban pynurlong ïa kaei ka jingkwah jong ki paidbah. Ngi la ïoh ban thung kumto saw tylli ki maw. Kito ki maw ki long ki sakhi na ka bynta ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ hapdeng jong ki artylli ki shnong. Ym tang ha kane ka juk kumba nga la kren ne, hynrei kan long haduh lawei la thai katba kane ka pyrthei ka dang sah. Ta ka long. Bad lehse kin don ki jingpynthymmai, kin don ki maw, phi hap ban leh kumta. Te ka jingkmen kaba khraw ka long, na ka liang jong ngi, ngi la lait ïa ka bun kam ha ka jaka ba ngin hap ban leit ban pynbeit. Kaba ngi bunsien ngi ju leit, shisien ruh ym lah, arsien ruh ym lah, laisien ruh ym lah. Hynrei ki don ki shnong kiba ngi lah. Bad ka don kaba ngi lah ban pynkohnguh, ka don kaba ngim lah. Namar na ka liang jong ngi ngim kwah ban shah liang. Hynrei ha kane ka sngi pat nga ïohi hapdeng jong phi artylli ki shnong, nga ïohi ba da ka jingïeit bad ka jingsbun. Nga don jingkynnoh khyndiat khyndiat tangba namar ba ïa ka don ka jingïeit bad ka jingsbun. Ym lei lei. Da phi thung nangtai ruh biang, da phi thung nangne ruh biang. Te kawei ka long kaba nga ïohi hapdeng jong phi baroh arliang, phi don hapdeng jong ka jingïasngewthuh jingmut, ka jingïeit bad ka jingïasbun kylliang. Te kane ka long ka jingkyrkhu ïa u nongai bad ka long ka jingkyrkhu ruh ïa u nongshim. Te nga sngewtynnat, nga sngewkmen shibun eh ban ïohi ïa kane ka jinglong hapdeng jong phi baroh ar, ka dei ka jingïalam ka stad Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw uba la ai sha ïa ka pyrkhat pyrdaiñ hapdeng jong phi artylli ki shnong ban wanrah ïa kane ka kam na ka bynta ka suk ka saiñ jong phi. Bad kumba u sordar jong Sangshong u ong, na ka dei ma ngi ki nongïalam ban leh ïa kata. Te nga i ba ka dei ka jingïapyrkhat ka jong phi, hapdeng jong phi bad sordar barim bad ka urlong haduh ka sngi. Te kano kano kaba phi prat lynti, phi mait lynti, lada kam jia, kam long ha ka por jong phi, ngi kyrmen skhem ngi, kaba nga ju kyntu ka long, lada phim lah ban leh mynta ruh, pynim ha kane ka jingmut ïa kaei kaba phi don, pynim beit, khnang ba ha kawei ka sngi kan urlong ïa kato ka jingmut kaba phi don bad phi thmu. Nga ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi baroh arliang ba ai ba kane ka jingsdang ka jong phi kan long ka nuksa ïa kiwei pat bad kan rung ruh ha ka history lyngkot jong ka souvenir jong kane ka 400 snem mo. Phi dei u convener jong ka souvenir. Khnang ba kiwei pat ki shnong ba hadien la bud, kiwei pat ki shnong kiba dang bun kin pyndep ïa kane ka kam da kajuh ka mynsiem jong ka jingsbun bad ka jingïeit. Khlem ka jingïeit, khlem ka jingsbun ngin ym lah ban pyndep. Lano lano ka don ka jingïaknieh, ka don ka jingïapan. Te khnang ba khamtam kine ki khappud, nga tip ba i Pa'im i waran bha, lane i slang bha ban saiñ ïa ki kot khyndew jong ki, ki khyndew jong ki khun ki hajar ki jong ngi, ki wanrah ki jingeh namar balei? Ïa kam. Kam ïa u pud, ym dei ba phi kam ïa khyndew, hynrei ka wanrah bad ka jingeh ïa ki. Ban pyndonkam ïa ka jaka kim lah. Hap ban suspend ïa ka jaka, hap ban pyndonkam, ym lah namar ba ïa kine pud. Hynrei sngewkmen ha kane ka por ba ki khun ki hajar hapdeng jong kine ki artylli ki shnong kin ïoh ïa ka suk ka saiñ ha ki liang baroh. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh arliang ba phin nang lah ban nang synshar ïa ka shnong ka thaw ha ka rukom kaba itynnad, kaba shongkun, bad ha ka rukom kaba wanrah ïa ka suk ka saiñ hapdeng jong ki nongshong shnong. Nga ai khublei kyrpang ïa ki sordar jong ki ar ki shnong, ki secretary bad ïa ki dkhot committee jong kine ki artylli ki shnong. Halor ka jingïohi jngai jong phi, halor ka jingstad ka jingshemphang jong phi, kumno ban wanrah ïa ka suk saiñ hapdeng jong kine ki artylli ki shnong. Nga ngeit ba ka long ka jingïalam jong U Trai bad U Blei jong ngi uba pynsngew ïa phi, ai ka jingstad ïa phi ba phi lah ban pynbeit ïa kane ka kam. Ha jingshisha ka kam ka ïa pud shnong ka dei kawei ka kam kaba eh bha, kaba ka hima ka ïakynduh. Lah ban ong la jan man ki shnong ki don ka jingïa ka ïapud. Bad ka sah shisha da ki phew phew snem kata ka jingïa ka jia kam kut. Nga sngewsih ban pyntip sha phi ba ha kane ka por jong ka jinglong syiem jong nga, tang da ki tylli ki shnong kiba la lah ban pynbeit da ka jingsngewthuh jingmut jong ki arliang shnong. Ym pat poi phew. Hynrei kane ka kam ka dei kata ka kam kaba eh bha ïa phi ki shnong, ïa phi, ïa ngi ka hima. Kumno ban pynbeit? Lehse dei tang kata ka jingpynsngew jong no re, ka jingpynsngew jong ba na jrong, lehse ba lah ban wanrah ïa kata ka jingpynbeit, ka jingpynbeit. Namar haba don ka jingïa ka jia ka wanrah ïa ka jingbym shong suk shong saiñ, ka jingpeit mat iwei iwei. Teng teng wat hapdeng shi ïing ruh la ïa peit khmat. Namar kiwei ki shah shawei, kiwei ki shah shawei. Hynrei kane ka jingleh jong phi artylli ki shnong ha kane ka sngi bad jong kiwei ki shnong ba lah ban pynbeit kan long ka nuksa ïa kiwei pat ki shnong. Ba lehse lyngba ka jingleh ka jong phi, lyngba ka kam jong phi kan pynpyrkhat ïa kiwei pat ki shnong. Ba lyngba ka nuksa jong phi kan pynjem, kan pynhiar ka jingmut jingpyrkhat jong phi ba kin lah ban pynbeit ïa kine ki kam pud shnong kiba don hapoh ka hima jong ngi. Ka hima jong ngi ka la slem. Kum la ong mynne la jan la rap mynta 500 snem. Hynrei ha ka rukom treikam, namar ba kata ka jingnang ka stad, ka thoh ka pule ka dang wan dang shen. Ba tang ki snem 50, 60, dang shitom ban don ki nongthoh nongpule ha ki shnong ki jong ngi. Ka tang u R B kim pat tip. Ka synshar ka khadar ha kita ki por ka long tang da ka ktien, tang ka jingbat ktien. Hynrei da ki snem 70 shaneng lehse la lah ban don kita kiba nang ban thoh ban tar ha ki shnong ki thaw. Ba sa sdang ka jingthoh ïa ki rai shnong, ïa ki kam shnong, dei dang shen. Ym pat slem. Dei ta ka daw lehse kata ka jingïa ka jingpud kaba teng haduh mynta. Balei mynta kim don kat jingïathoh ïatar. Bad haduh mynta lah ban ong Tang da ki tylli ki shnong kiba don kata ka jingthoh jingtar. Ban ïakynduh sha ïa uta u pud hapdeng jong ki ar shnong. Hynrei nga kyrmen ba ha ki snem ki ban wan, kumba ka jingnang jingstad ka la ïaid shaphrang, lehse ngin sa nang lah ter ter ki shnong ki thaw ban wanrah kata ka jingïasngewthuh jingmut, ka jingïapynbeit da ka jingïasngewthuh jingmut. Ngim kwah ban pynbor lane ban leh da ka bor. Kiba bun ki shnong ki la wan kyrpad ïa ngi ban pynbeit noh, ban ai bor ïa ngi, hynrei ngim kwah ban long kumta. Ngi kwah ba kin da don ka jingïasngewthuh jingmut, khnang ba da ka jingïasngewthuh mut jong ka long ka jing, ka wanrah ïa ka shong suk shong saiñ, ka jingïaïei, ka jingïajan. Kumta ba lada kawei ka shnong bad kawei ka shnong ïoh ka jingïasngewthuh jingmut, ka jingïadei, kan da wanrah ka shong suk shong saiñ. Bad ngi khmih lynti bad ngi angnud ruh ba kawei pa ka shnong hapoh Hima kan don ka jingïasngewthuh jingmut, ka jingïadei, ka jingïajan hapdeng kawei ka shnong bad kawei ka shnong. Ba kumta ka wanrah ïa kata ka jingïalong tylli kawei, ka jingïasngewthuh jingmut. Bad haba ngi don ka jingïasngewthuh jingmut, ka jinglong kawei, ka Hima ruh kan long kaba khlaiñ, kan long kaba ïasngewthuh jingmut bad kaba nang kiew shaphrang ha baroh ki bynta.